Iroi try saya simpan ngak play pi baro kerteng kebadan portam ke jong jisu tekeni ke video kumbang ong ala lek knang nak ke benta gitu kibom la raban yo I ban puli ke tien ke jong play pila ban penbot lang ban ngana dien pila ban sngap ya ke ke bangan yo ban ngan puli na ki jing ruai sam kalenong ke bening kong kadekot ke bening kong haduk ke ban riu tes ngap ha bat pele jing mot pin seken mau o ka jing ruai sam kalenong ke bening kong kadekot ke bening kong ke ong kumne sok uta ubriu ubom ya ha ke jing sela ki bomman lem ni ubom yeng ha kalenti kinong pop lem ni ubom syong ha ki jing syong ki berkeben kadekot ke ba ar ko ong han rei uba ke jing sngop ha jong u ka ha ke hukum utrai bat ha ke hukum jong u perkat senia sngi ti unlong kum uding balathung harut kiwa ubasai la uso halaka ayom uba usla jong uru kam telur no bat ke ba ule kan man bha ke ba ule kan man bha kani ke de khot ke balai kad khot ke basau ki bom man kim long kum ta han rei ki long kum ustaj uba jurong no kal kad khot ke basan na mar kata ki bom man kin om yeng ha ka jing bishar lem ne ki nong pom ha ka jing seng ki ba hok kad khot ke ban riu na ba utrai u ito ye ka lenti ki ba hok han rei ka lenti ki bom man kan do no te pi sngap ya ka ne ka benta bat penbot nadin nang wa pin ken mau ba o na ka kitab sam mau ingam de ka kitab sam ka de ka jing ruai sam o na ka jing ruai sam ka de khat ka bening kong ko ong ta ka ba ar ko ong kom ta te kan ni ka de na ka benta ki bom nang ban puli te ka ba pisngap pat e ka ji hikai ki ba batai ka to pat ka ya de ka wei hi ra kan ni ka de ka ba pin chu penbot ba long kom ba phi puli ka ni ka tien ka jong ublei na mar ba phim nang man puli ya ka bible te han rei da ka bang ayo ban penle man la kesni pin yo benta ka ni man puli bible na mar uwei po uwei ubriu dom kam ban puli ka tien ka jong ublei tinggal lek nang la ka benta kita ki bom nang re ban puli han rei ki ba la pat ban yo sngo ki ba la ban kren hila kai man penbot ya ke bang ayo ban puli bat pin second mau o na ka jing roi sam ka de khat ka bening kong ko ong suk uta ubriu ubom ya ha ka jing sala ki bom man lem ni ubom yeng ha ka lenti ki nong pop ka mot pin so ong o ka tin ka jong play ka ong kam de yi man ya man ya su boj te man ya su boj bat kini ki briu bom man na ni ya yeng lang man ya sakhi ya ka ka basniu bat ki briu ba pop oh na ka jing ruai sam kala nong ka bening kong ka khat ka bening kong ka hi kai ka ta te phira tip em te selek kom ta ken ubleu yo ban kur khui phi ya ro itrai